Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Ka sorkar Meghalaya ha ka review meeting kaba la long ha ka 1 tarik u Jylliew 2020, ka mut mynta ka sngi, ka la shim ïa kine ki rai harum. Kaba nyngkong, la weng noh ïa ka jingleit jingleit na kawei ka district sha kawei ka district. Kaba mut lada ngi leit na kawei ka district sha kawei ka district, kynthup ïa ka nongbah Shillong, ym donkam shuh ban shim kar pass. Kaba ar, la shah ruh ban ïaid ïa ki kali shimet bad ki kali kamai ha baroh kawei ka jylla, ka mut na kawei ka district sha kawei ka district, kynthup ruh ïa ka nongbah Shillong. Kane ka mut ba ki kali kiba leit na kawei ka district sha kawei ka district kim donkam shuh ban shim kar pass. Ïa kane yn pyntreikam shuwa tang mar shiteng na ka jingdon ki kali, lane 50%, bad yn pynïaid ha ka rukom jong ki odd bad even number. Kaba lai, ka sorkar ka la rai ruh ba na ka bynta kito ki samla pule kiba dang shu wan phai na bar jylla, hynrei namar ba ki la don ki exam ha ki skul bad ki jaka pule ki jong ki, yn shah ïa ki ba kin leit phai noh, kynthup ruh yn shah ïa kito kiba dang don hapoh ka quarantine. Kaba saw, ka sorkar ka la rai ruh ba yn nang plie shuh shuh ïa ki dukan ha nongbah Shillong bad kiwei de ki jaka jong ka jylla, lait noh na ki dukan khapsniuh bad ki beauty parlour. Well, see, what decision we taken today is, as I said to you, all types of shops, except barber shops, beauty parlors, and then saloons. And also, as of now, till such time where the government will take a decision, malls still not allowed to open. Mynta ka la pynlait ïa ka inter-district movement. Ha. Ka mut kine ki plan sha ki plan ba ki jah ïa ki surok main road ka la. Ïa katu ruh ngi la pynmih ka order ka long ba naduh kham mynshuwa, ka order ka long ba ïa ki dukan ja, ki dukan sha, ngi shah lait noh ha National Highway. Kaba dei ha National Highway haduh mynta ruh ngim pat shah ba kin plie ïa ki dukan sha, ki dukan ja. Namar ba ka jingleh jong ngi kata ka long ba kiba bun kito kiba ngi ai special permission ïa ki kali kiba kit marbam mardih, kiba kit ïa ki essential commodities, ba ngim encourage ïa ki ba kin sangeh shiteng lynti, ba kin leit beit direct ha ka destination kaba ki dei ban sangeh. Ai, phi mynne kata ka don ki jingkren ne ha ka review meeting ruh, the instruction has been issued to all the deputy commissioners to take a call on this. Ba la kumno kumno ruh ka order jong ka government kaba ka ai, ba ha National Highway hi, ha ki roadside jong ka National Highway, sngewbha wat pat shah ban plie ïa ki dukan bam, ki dukan ja, ki dukan sha. Bad kawei kaba nga kwah ban ong phi, ba haduh mynta ruh, na ka liang jong ka sorkar, ïa ka interstate movement ruh ngim pat shah. Interstate movement ruh ngim pat shah.